mentang ini pek sepang ke jingkut jengki boman haga kitab Sam borok kewe nginom pule kitab Sam borok kewe naga ni ke Bible ngala thok ji sah kanot pa ke simpor borok sisngi ban syong ba pen thok ki notes haga bedai bat ke jiap jengki nong pop lene ki boman ki lene ke jingkut jengki boman kumno ke kitab Sam ke pendon kam igi kentin haga bedai bat ke jiap jengki boman lene haga bedai bat ke jingkut jengki boman ke kentin ke baga kitab Sam ke pendon kam sepang ke jingkut jengki boman ke dei kata ke kentin jong ke testament berim borok kewe hak bedai bat ke jingkut jengki boman segan pulai pi direct ngi notes ke bang thok namar khamsuk la dengan pulai ke Bible stom kan tu ke por kum tangin pulai ke Sam ke banung kong thot besau ki boman ki long ku mustaj bala rong no dagal air la penserie mi ki boman ku mustaj bat ke jingkut jugi kalong ke jing rong no yeki dagal air ke dekot ke benriu hanrei ke lenti jon ki boman kan jot no hai bade bat ki boman kin jot no uble pron kam kitin jot no Sam ke pesan ke dekot benriu kong kum ni men penjot ye kita ke keren lam ler men penjot dekot bespo penjot meme yaki able penjot meme yaki boman able pron kam kitin penjot pron kam kitin rong no kalenong ke benriu dekot bespo ai ba on pen le ran yaki nong shun jenga bat on pen shir khairem yaki kin phai de no bat on pen le ran shisundon yaki upon kam kitin pen le ran lenong wan nyo dekot ba khandai a to ai ba jing bomman jong ki bomman kan kut no Sam ba khandai dekot balai haba ki nong shun jonga ki phai de no on se penjot yaki haga jing dorang kat jome on se penjot yaki Perangkang tien penjot ke dekot ke pesan ba dekot penriu mela penjot yaki boman bat mela penjot yaki nong ba jangki ya ke jingken mau yaki la penjot lang bat ki perangkang tien penjot ke dekot ke bakhat nyo ki boman kin lej phai shed dujok shiol bat barok kata ga jaj menriu ke baklet yo blay ki boman kin lej phai shed dujok na ga nikin dujok hane ke de shiol hak original baga BSI berim ko ka kedujok rega BSI bethamai ko ka kajiyap la ring pulai ka na Bible BSI bethamai ko kumni ki boman kin lej phai sha kajiyap King James Bible ru ko ong hell mot kedujok ka New International Version ka Bible NIV ko ki boman kin lej phai sha jingtep ka Septuagint Bible ka ong ka ki boman kin lej phasha Hades so Hades ka jingtep ka dujok bat ki jingyap ki boman kin lej jingyap ki boman kin lej jingtep ki boman kin lej sha dujok kan ma bhaga Hades ani ka dujok jong ka testament berim kamde ka dujok kumbangi ju perkhat hagani ke spas nem ke bar huwe kamde kum getu ke traditional hell ke dujok ke bang jutip ha ke bok sai miap ke dingam julip ke dujok ke testament berim kamde getu ke Sam ke support khot khan riu try ulong im sebom jikon ki jaj ben riu kin jot no na ke ri jong ki jaj ben riu ki bom tip ublei ke mot kin jot no na ke ri jong Sam no kharbe khot ben riu halor jing ki boman un pen hap slap daga jing riam un pen hap daga ding ba ukundok bat kal air basyit kerang kata kan long ka benta ka khuri joki ki boman kilong kumno ka ding ublei penhap slap de ka ding baru kondok bat on penjot yaki kata long ka jing penjot yaki boman Sam khat ar lai utrai un otno ya ke shintur ke balam ler baru thlej u bakren syukur otno Sam ar wait khat bakhandai ber bispo ke khti jome kan lap ya baro ke non shon jome men pelong yeki kum kan lawar ding bai bame haga jing bitar jome utra un ngo yeki haga jing bitar je ubat ka ding kan bam do yeki yo so baru sembah jeki on penjot no naga khendo
Mabha kal lawar ding bame bat kading kan bam do iki. Ki boman kilong kumno kan wan kading kan bam do iki. Hadu ba kim don show. Hadu ba kid klat pe ba kim don show. Kita ka language ka contain ka Bible purun kam ka ba jingkut jingi boman. Sam khat la sam la wait khat khatnyo. Ki boman kilong jar hasio. Jar hasio. Hadu jo. Haga jingtep, haga pertai ki biap. Sam la besat khat kan riu. Ka khmadu trai kalong persya itu les niu. Ban otno ya ki jingken mau ye jongki naga khndo. Traun otno ya ki jingken mau ye ki boman naga khndo. Otno. Sam lai pun yo ke dukot ke baar. Namar shen on so otno ye ki kum yo plang bat kin telor no kum juhur khlau. Ki boman ki long kum juhur khlau bat otno ye ki bat kin kot. Dukot bakhandai on namar ye ki nong le kam sniu on otno hari kita ap kermen utrai kin yo kenti ye ke khndo. Haga kitab sam ke betai sepang ke jing trim jeng ke jing yap menu ubayap ki das ngotrem syahdu adatan bat ki ong kumne ubahok un im khndo un yo kenti kri re uba pop un yap ki nong kam sniu on otno kita ap kermen utrai kin yo kenti ye ke khndo. Ha ke testament berim kim jungai indah bayap kin lech sebeneng bagata himau blai ka don sebeneng bat kin lech tano ha testament berim kinge kumne ke himau blai kan wan hang ne khndo bat kin yo kenti ya gane khndo hang ne khndo ta ga dei ke rukom batai jung ke testament berim bagida ap ye ke jingwan ke himau trai ke ban sawan hier hang ne khndo ke dekot ka ba chipo satang sibit e ki boman kim don show lada piwat ega jaka shong jaki kam don show kim don show khot arpo hare ki bomman kin jotno on bam do no iki haga tedem kin sajano on sa bam do iki kampat don geweru khot ke bong ki bomman ki le du job ke bok sai miap ke dingam jilip hangta jenjar la junom no kasi on kin jotno kin jano kin long jhor khlau kin long kum kin jano hagading kadingan bam ki bat kin jano an bam do ki khot arpo ar kita ye ki bala tim do try on otno ye ki khot arpo pra ar khundai yo sumba jong boman on so otno ki bohok kin yo kenti ye keri bat kin shongsa hangta junom tholai besau ubap kermen utrai un yo kenti ye keri habala otno yo boman pin sayo i yagata habala otno yo boman thola besan la pun riu ngala yo i boman bo do klain bor pen banu ja no bot akhmi don show ngala wadi uhri shum shem show yo shum shem show yo don show thola be fra han rei kita balek palat on penjot no ke jingkut jeng ki boman kalong ke jing otno eki ke jingkut jeng ki boman kalong ke jing otno eki mut ke jing kikot ke jing yap bakim don show kim yo kenti geri ki le chi jing yap ta ga de ke kentin jeng sam ha ke be de ba ki jing ko jeng gi baman sam sau pho khandai thot ba khat sam kum bu kan hun lang brot la bu yaki ha shiol babul ke siberim ko ong ha jing tep babul ke sibat mai ko ong ha ke perthai ki be yap kum ki lang brot la bu yaki ha ke perthai ki be yap ha ke septuagint ko ong la bu yaki ha hedes ha ke King James version Bible ko ong la bu yaki ha jing tep ke jing yap kan ba me ki hre ki bohok kin sun shar lor jong ki men step ye ke jing itanat je ki on bam do no hashiol ye ke jing itanat jong ki boman on bam do no hashiol ubriu uba hakaburom bat uba khlem jing shempang ulong kumumrat uba shujot no umrat uyap ujot no kot kumto so ta ga de language jong ki dap sam ubomar ulong kumumrat un jot no haga jing yap sam san po ar khot balai ublei un sa penjot yeme hala garta un sa rong no yeme but on sa khet no yeme na la ka jaga shong but on sa rat no yeme na ka ri ki be im kani dei khot so banga san po ar ublei sa penjot yeme hala garta un penjot penduk pendam yeme ka jing jot yeme kalong ka bahala garta mem don show men jot no un sa rong no yeme sa benik tin rong no ngi perkat rong no kamut ku tu dei
kitab Sam penon kam tin rong no yo nong pop na gani slag khndo bat un jot no un yap no ha jing yap on zaket no yeme na laga jaga shong on rat no yeme na kari ki be im kai gara kari be im mot gani khndo ha ka ba ngi dang ye im gi shong na khndo kane gade kari jong ki be im kari jong ki be yap gade ndah ba ngi lek na gani perthai ta gade kari jong ki be yap Sam san bosan khot bakhasan ai ba gajing yap kan hap kendit halor jangki to ai ba kin her im shashio sab ai ba gajing yap kan hap kendit halor jangki pi ya ba kitab Sam khren ba Bible Testament brim khren pang gajing yap ki song shir khai shan ta daw pron kam tin jing yap gajing yap kan hap kendit halor jangki mangi kain bam sutrim gajing yap re kitab Sam ha Testament brim boro gawai jing yap kedai ke bashir khai ban perkhat bat nagata ka daw ki kren kumne testament ha testament rim ke jing yap kan hap halor jengki kin hier im shashio ken ek tin shiol jing tep aga test aga bible brim bible kasi kin hier im shashio bible biasa ba thamai ko ong kin hier im shaga perthai ke yap ke King James ko ong ko dujok kin hier sha dujok ke Septuagint bible ko ong kin le Hades cái khot arpulai henry mami ablay men penheri ki shaga thliu jong jing jot ke jing kut jing moman ke ni men penheri ki shaga thliu jong jing jot ya ke jing yap ke kitab Sam ko ng thliu jong jing jot ublay so penheri ki shaga thliu jong jing jot ngim so trem na mar ki perkhat ndah bo briu ya pi don arli jeka gum to nang tangim ngi kham trem ye to gen ke du jok ka bok sam yap ke de si sha gum ta ngi kham trem ye to de ke jing yap nang ta lada de yinu jor bat gato ka khamtrem sha gato tare testament brim kimtip bakadon gum gato ka jaka kimtip bakadon gum ta ka jaka bok sai miap kading mjulip ka ta ka testament brim na do Genesis do kitab Malaki kim jutip bakadon gum ta ka jaka ka bathang tau ing kading bom julip ka bai plo junom la ka bagi nong pop kin sha thang ta ka testament brim kam jutip bakadon gum ta jaka ka bagi tip kede kadon ka jiyap par kilet chi ka jingjot lam da don ke jimi pat alright kalau nong ga live ndri fulat khot ba khanda ba chpo hare gi ta wa de ga man sim jonga kin le her sha ga banta ba shapo jong khando kin sa hap no da ga wai lam ga banta jongki kan long ya gi mersyang kemur kum ne ga banta jong ne gi bri ga le bomman hang ne nda ba ki le sha gi banta ba shapo jong khando nda ba ki le chio nda ba ki yap ki jano nang ne nagane ri be im kin wan ki mersiang ban ye shong ha ga ri jong ki ha ga jaka ba gi shong ko language jong testament brim kadege ki das ngotrem si sha ha ba gi perkhat pang jing yap mangi bom ngotrem jing yap lenong ga ban ru prat khot ba ar kum ba be no ye gtdem kum ta to be no ye ki kum ba ga bthing ka umno ha ga ding kum ta to a gi boman kin jot no ba kin umno ha khmat na khmaru blai ki boman kin umno na khmaru blai kum ba ga bthing ga to ga wax kum momati ha ga to ga ding ha ga to ga jing khloit kum ta ro ki boman kin ing ha ga jing khloit kin jano ha to ga jing khloit ba nda ha ba ga to ga wax ha ba ga to ka bthing ka lut ka ding ro ka lip ngai pismo tho Sam driba khandat khot rapsan ai ba ga jaka shong jongki kan long kenja patu ai ba umdon ba shong ha ga ying jan jiki balai kenja namar kim don show ki le shigri jong ga jiklet wat shigri gi bayap manu wan shong ga jaka jongki ka balong kenja ki mersiang ki kho unmi usia wal sia bu kan mi ga khlau jaka shong jongki ka kitab kitab Sam nong ban ribo khandai khot aropra to ai ba on pendam no yaki naga kitab jong ga jing im bat ba on om tho yaki lembat ki bahok ai ba on pendam no yaki naga kitab ga jing im ani kitab ga jing im hane kam de sabeneng ka kren Jepang ka record ka ba ki briu ha ki por handai ki ju record yagi kanong ki briu ga don hane ki snong nata kidon ka record ha to snong bagi tho unono bri bayap ki pom ye ga kerteng jo uno to ka record na to record jong to register ka register ha to snong ye to ka register
Kebaki bo record ya kiba im baro hado shinong la khod ka kitab jong jing im na mar gide gi bri im ndah ba bri yap na to shinong ki lej ban weng no ige gerteng ju na to shinong sorry na to ka register ka tagare ke kitab jong jing im hage kitab sam dai mangi gi berkat kitab jing im thara ka don sha lendet kilo sha beneng sam nyo pulai git khot ke bakhat prar khandai mela bread no ye ki she ga jingjot ha mela bread no ye ki she ka jingjot akum no la penjot sorry akum no la pen kelaken ja ye ki ha ka shik limat la bam do no khot ye ki de ka jing trem pen kelaken ja bam do no khot ye ki ta de ga language thorar punyo hakmi kita ga jingane me kin jot no mela penjot no ye kita ber le nuti da ka bakken ria neme jot no sam prapalat khot bishpo ki bala jot no ha endor ki la kalalong ku munyut ba put ha ga khndo jot no put uble able to pelong ye ki kum upui pui ha khmat jame ki boman ki long kum upui pui na ba tra usliu bat kin hero kin jano na ga khot ka khat nyo ai kin yap ha ga jingja burom bat kin jot no kin yap ha ga jingja burom bat kin jot no e ga jing yap ka de ga ba ja burom ho jiu jing yap jong ki boman ka de ga ba ja burom ho jiu ba la pendon kami kin ten jot no sam kedai po art khot bunyo apa ki boman ki mi ku mu plang bat kita baro ki bele kam sniu ki manroy kata kalom tang ban penjot ye ki halakerta penjot ye ki halakerta thot bekhandai men penjot ye ki no shon jome baro kita ki bele boman kin spread penjot bat kin spread thot olen lenong khandai besar khot arflai an walam haga khle jongki ye ki jingle boman je ki bat on sa ot no ye ki haga jing boman je ki ot no sam jispa wait khot prang ngan sa penjot ladang step ya boro u boman negeri bat ngan sa ot no ye kita boro ki bale boman naga nong ba jong trai jot no ot no sam jispa sa khot la busan a ban bam do no ye ki boman naga khndo wat a ba kin long show ki boman on bam do iki bat kin long show ki boman sam jispa an rit khot khat pra ka thlik ding kan bam do ye ki boman sa ba thlik ding kan bam do ye ki boman kin jot no ha gading kin klat pe kim don show sam jispa khandai khot khat lai ai ban on ot no iki khon siu jong ai ban pendam no iki kerteng joki ai ban pendam no iki kerteng joki nang no nagri ki beim ke gri beim kan ne gan khndo kat bangi dang im khot khat san ai ba on yai ken mau ye ga pop bat ga jim boman joki ha khma do trai ba un yo ot no ye ga jing ken mau joki na ga khndo shispa sa phot khot spo ai ba urnga bar hem un hap halor joki ai ba on bread no ye ki he ga ding shaga tliu ba jiliu bat bakin om yo mi show urunga barhem un hablor joki on bread no ki sugading bat kin jono hangta sam jispa saplat khot khat a tu da ot no yegi no shon jenga bat tu da penjot no yegi ta baro ki ba pensito me gamen sim jenga ot no penjot no sam spa sap san khot arpo kane de ba khat do trai open sa yegi ta baro ki ba iju hanre yegi boman un penjot no tran penjot ya ki boman ka sam bat ka testament berim baro ka we haba ka kren chpang ka jingkut jong ki boman ngem julap ba ki le cha du jok ka ba kusa nyap ka dingam julep bat ha ka testament berim baro ka we om dot kibriu ki jiu kim jutip ba ka don kum ka to jaka ka ba ngingi perkat sene testament berim kam tip ba ka don kum ka ta ka jaka ka du jok kum bangi perkat haba keren chpang ka jiyap ka jingkut juki ki perkat be kin lek negeri be im kilet chigri jingklet ba kin yap da ka jiyap ka baja burom kin jot no kum ka bthing ka ba ga ding kum taru ki ja kum pui ubal shu spread barum don show kum ka wa ka berngat kum ta habalap habawat iki boman onom lap show iki kanege de ka contain jeng kitab sam haba keren chpang ka jingkut jeng boman bat kade ka nero ke contain haga testament berim borok we ke keren chpang ke jingkut jong ki boman